ka jingsngewnguh ïa U Blei ba la plie ha ngi ïa kane ka lad mynta ka sngi ba ngin ïoh ïa ka ban wan ban leit jngoh kyrpang ïa baroh kine ki BSF camp kiba don naduh na Dawki haduh hangne ha Muktapur. Te ka daw kaba kongsan hi ka long kum u nongmihkhmat paidbah ba dang shu jied thymmai, nga kwah ïa ka ban sngewthuh ïa ka long ka man ka rukom treikam jong kine ki forces jong ka sorkar India ka jong ngi. Te nga kwah ruh ban sngewthuh ïa ka roles and responsibility jong ki, ka rukom treikam jong ki ha ka jingïadei bad ka jingpeit jong ki na ka bynta ka suk ka saiñ, ka bha ka miat bad ka jingshngaiñ ha baroh shi lynter jong kine ki jaka khappud. Sa kawei ruh kaba kham kongsan ka long ka jingwan ka long mynta ka sngi ba ngin ïoh ïa ka ban ïakren ban ïaphylliew jingmut ryngkat lem bad ki kumno ba ngin pynthikna ïa ka jingshngaiñ hapoh kine ki thaiñ border jong ngi namar ki la don shibun ki jingjia. Kam dei shuh tang shisien arsien hynrei ki la don bun ki jingjia kiba la jia kiba la buh ïa ka jingma wat ïa ka mynsiem briew jong ki nongshong shnong ki jong ngi. Kum ban shu kdew ki la don ki khep ha kaba ki briew kiba ngim lah ban ithuh la ki dei kiba na kane ka ri ne ki dei na shiliang jong u pud u sam jong ka ri India ka jong ngi kiba la nud ban rung wat shaduh ki jaka rep ki jaka riang jong ngi, ki pynjot ki pynpra, ki tuh ki thim. Nangta ruh ka la don ki jingjia ha kaba ki don ki nongshong shnong kiba la shah rah bor, shah kidnap, shah set, shah dawa pisa bad kumta ter ter. Kine ki dei kiei kiei ki jingjia kiba ngi kum ki paidbah ngi sngew syier wat ïa ka ïaid ka ïeng ka shong ka sah ka jong ngi. Na ka bynta ki shnong kiba don sha kine ki thaiñ border ruh ka buh ïa ka jingma. Na ka bynta jong ngi kiba ïaid kiba ïeng ruh ka buh ka jingma. Na ka bynta ki kynthei khynnah, ki nongrep, ki nongkhaïi bad kumta ter ter. Te kane hi ka dei ka daw kaba kongsan eh lyngba jong kane ka sngi kwah ïa ka ban ïa sngewthuh ban ïa phylliew jingmut ryngkat bad ki ba nangne shakhmat ngin pynthikna ba kum kine kiei kiei kim dei shuh ban jia. Bad na ka liang hi ka jong nga ryngkat lang bad ngi kum ka party, ka Voice of the People Party, ngi buh ha khmat ïa ka thong ba kata ka long ba ngin ïaleh katba lah ban pynthikna lyngba ki lad ki lynti ïa ka jingshngaiñ jong ki paid nongshong shnong ha ki thaiñ border, la ka long ha ki border Assam lane kham kyrpang sha ka thaiñ War Jaintia jong ngi, ka jingïadei bad ka border bad ka ri Bangladesh. Security force kiba la pyndep hok ïa la ka jong ka kamram ka jong ki lyngba ki station kiba pher kiba pher ban khmih ïa ka jingshngaiñ jong ka ri ka jong ngi, ban khmih ba ki briew kiba nabar kim dei ban ïoh ban rung ban mih laitlan shapoh ka ri ka jong ngi bad kiwei kiwei ki bynta katkum ka jingtreikam ka jong ki. Na ka liang ka jong nga nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh sngewburom shikatdei eh na ka bynta u synñiang uba ki la ai na ka bynta ka jingshngaiñ jong ki paidbah nongshong shnong hapoh ka constituency ka jong nga bad hapoh ka thaiñ War Jaintia jong ngi hi baroh kawei. Te katkum ka jingïakren mynne ngi la ïoh ban ïakren, ka jingïakren kaba sngewtynnat shibun eh bad uwei na ki area commander hapoh Dawki station. Ka la ïoh ban ïakren ïaphylliew jingmut shibun kiei kiei bad kawei kaba une u nongïalam jong ki u ban jur eh ka long ka jingïatreilang hapdeng ki nongshong shnong bad kumjuh bad kine ki bor pahara jong ka sorkar khnang ban pynthikna ba kiei kiei kim dei, kiei kiei ki bym sngewtynnat kim dei shuh ban dang jia nangne shakhmat. Te nga ruh na ka liang ka jong nga nga sngewtynnat ïa kata ka jingai jingmut ka jong u bad nga kyntu ïa ki paidbah nongshong shnong, nga kyntu ïa ki bor synshar shnong naduh ki rangbah shnong, ki dorbar shnong ki jong ngi, nga kyntu ïa ki riew paidbah kynthei bad shynrang, nga kyntu ïa ki nongrep, nga kyntu ïa ki nongkhaïi ba man ka por ngi dei ban ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang ka jong ngi ryngkat bad kine ki bor pahara. Bad kawei kaba kham kongsan ka long ba kine ki nongïalam jong kine ki BSF ki ong ba haba phi shem phi lap ïa kino kino ki jingjia kiba phi thikna ba kin buh jingma ïa ka suk ka saiñ bad ka jingshngaiñ, sngewbha wat nym pyntud hynrei pyntip mardor sha ki khnang ba ki lah ban leh ei ei kaba donkam. Ai ka information kaba biang kaba thikna ïa ki, ïathuh hangno ka don ka gap, ïathuh hangno ka don ka leakage, ïathuh hangno ka don kaei kaei kaba ki lah ïa ka ban tap ïa kaba kum kata bad ba ki lah ban pynïoh ïa ka jingpahara kaba biang na ka bynta ki paid nongshong shnong. Te kane hi ka dei ka jingmih ka long ka jingïakren kaba sngewtynnat shibun eh ryngkat bad ki bad nga kyrmen nangne shakhmat kan don ka jingïatreilang kaba kham bha bad kawei ruh kaba na ka liang jong nga nga ban jur na ka bynta jong kine ki BSF ka long ba ka jingdonkam ïa kata ka jinglong paralok lane kata ka friendly lane ka cordial environment hapdeng jong ki bad ki paidbah. Kaba mut ka ban sdang Naduh ka behavior jong ki, ka rukom react jong ki, ka rukom kren jong ki ïa ki paidbah nongshong shnong, kam dei ban long da kata ka sur krem kaba khor, kane kaban shu kynhit ïa ki. Hynrei donkam ka sur kren kaba jem, kaban kan ym buh jingtieng lane kan ym pynbitar ïa ki paidbah nongshong shnong. Nga la kyntu jur ïa ki halor kane ba ki dei ïa kaban change ruh ïa ka behavior, ka rukom long, ka rukom man, ka rukom react jong ki ïa ki paidbah nongshong shnong. Bad na kane ka rukom kan wanrah ïa kata ka jinglong paralok, ka jingïasong jan hapdeng jong ki. Bad na kane ka rukom ki lah ruh ïa kaban share thikna ban sam lem ïa ki jingtip ryngkat lem bad ki. Te sa kawei pat ruh kaba ki kyntu, bad na ka liang jong nga ruh nga mynjur ba kata ka long ba na ka bynta jong ki paidbah kiba dei ban ïaid ban ïeng, haba la dier ka por mynmiet, sngewbha ban da pyntip ïa ki shano phin leit, shano phin wan, kaei ka jingthmu jong ka ïaid ka ïeng ka jong phi, khnang ba ma ki ruh kin sngewthuh bad ba kin ym lah ban shu khanglad ïa phi. Kane ka dei kaei kaei kaba donkam eh, ym dei ban shu ïaid laitlan, khamtam ngi dei ban sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ka national security along the borderline. Ka jingshisha hi kane ka jingthmu jong ka jingwan ka long tang na ka bynta ban ïakren bad kine ki nongïalam jong ki BSF halor ka suk ka saiñ bad ka jingshngaiñ jong ka ïaid ka ïeng, ka shong ka sah jong ki shnong ki thaw bad ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ War Jaintia bad kyrpang eh hapoh ka constituency ka jong nga. Te khadduh khadwai shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka jingkren, sa shisien pat nga sngew ban ai ka jingkhublei shibun eh na ka bynta ki paidbah nongshong shnong, ki nongsynshar shnong kiba don hapoh border, naduh na Dawki haduh ha Muktapur, bad kiwei pat ki riew rangbah. Nga ai khublei kyrpang ruh na ka bynta kiwei pat ki riew rangbah kiba la shim khia na ka bynta ka bit ka biang jong paidbah, khamtam ban pynthikna na ka bynta ka jingdonkam ha ka jingïadei bad u pud u sam. Te katba nga dang ïaid lynti mangne mangne napoh border, kaei kaei kaba pyndiaw mynsiem ban ïohi ka long halor ka jingsniew jong u surok naduh napoh Amjolong Bhoi haduh ha Muktapur. Te nga shim ïa ruh ïa kane ka lad ka kabu ban kyntu ïa ki bor kiba dei khmih, ki bor kiba dei ban shna ïa uno u surok, sngewbha ïa ka ban shna pyndep kloi ïa uno u surok bad ban shna skhem ruh ïa u, bad sngewbha ban leh ei ei na ka bynta ka bit ka biang jong ki paidbah. Nga kyntu ruh ïa kiba dei ban peit naduh ki nongmihkhmat jong ngi da kaba burom, sngewbha leh ei ei shuwa ban dier ka por. Te khublei shibun eh na ka bynta ka por jong phi bad ïa ka bynta kane ka jingïakren.